Quakaneke yu Chris Bakuit, Tongin Duwai, Nagabinda, Ka Jingjatai, Bam Chukut Min Siam Jung Graceful Marngar, Duwairu Nagabinda, Kayinga Sem Jung, Abanli, Siang Shai, but Yobaki Shilla, but Barosongu Kikun, Kamdam Nagabinda, Baroki Jingeka Bakaneki Inga Sangai Kandu, Niduairu Nagabinda, Lawrence, Karkongor, but Bayahun, Lang Mary Karkongor, Bastangi Exam Junki Mendakasngi, Niduai Nagabinda, Danisha Sotun, Bapin Krek Exam, Duairu Nagabinda, Ilarisuk, Basai Moit, but Larihun, Basai Moit, but Ainisha, Rani, Bakin Tobak Exam. Life spotlight. Inang manragi jing dumu jongi baro nagabinda ki bapangi bashitam nagabinda ki na baro badon habdengi exam iduai nagabinda ka ri ka bayale ya ka tuma Israel badiran but nagabinda ka jing suk janga perte baro kawe iduai ru nagabinda ka inner healing retreat ka ban stang nadu sngi thodi akane ka tayo babaro ki ba wan shimenda ki niya ka jingai ki jingkarko ha kerteng opa baru kon baru mensiam bakuit Amen. Ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ pat ka jingi jango ble lem pat ka jinga silak jango mensiam bakuit kindon rengka bat pi barro Rengka bat piro. ko himen ko para togin sange shipor ban ko slai hala ka donor ka mensiam ka jimpule men takas ngi pin kan mau yingi bangi de ben roy ha ka jinga e jango trai kat banang roy ha ka jinga e jango trai ngilaban penduno ya ka jing seni bara ha po jangi bangin kendiu ya jisu ha po jangi taga jing kuit mensiam tongin aiti ha jisu baro ki kam jangi baro ki jing snow jangi baro ki jing kwa jangi kaba ya lam bakala yangi ha ka jingim jangi tongin long ka jangu jisu bangin ya rengkat badu ha ka jing kuit Jisu be it map yangi site kud yangi na baro ki jing tingit janga pop nga phala how play badon board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palad janga da ka jingle palad janga da ka jingle palad bakrao e janga na markata na karpad ya kamaria bakui kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba kiri koi ba dia pi ko himen ko para ben duai na gabinda janga how try u blay jangi u blay badon bor bara u nisne yangi badandala map igi pop jangi u nialam yangi shaga jingi bam jikut Jangi
to nginia duwai ni duwai nagabinda bara ke jing dumo shimet nagabinda ke jing sup ha ka parthe duwai nagabinda ke inner healing retreat ka ban stang na dus ngi thoding bara ki badon jing tumo ban wan shimenda ka ne retreat ru ngai ti ki koblei badon bor barro ba im junam to penyait yaki kam jangi khatkum gamons ngabha jame knamba ha ka kerteng jongukun ba it e jame en nang pen roy yangi ha ki kam ba bha da utrai jangi Jesus krisukun jame uba im bat sansha rengkhat bat me ha ka jingelong kawe jong men sim bakuin ublei junam la junam Amen. Kajing pule na kishiti ba ar jong upolus bakoi chaki kristan hakorin. Ko para da kabaya trailang bat ukris ngi kerpat ya pi ba an pediang le no e ya kajing ai e ublay. Namar uong hakaya kababiang ngalasya skor ya pi hakasngi kajing penim ngalaya rap ya pi. Hakmi mentakin kata kaya kababiang hakmi mentakin ketakasngi kajing penim. Ngim penthut yano, khnang ba kan omdon kano kajing keno yakikam jongi. Henry, kum kishakri ublay, ngin penpau yalade haki e baro. Lingba kajing yaisha kabakraw, hakajing jenjar, haki jing kijing kordet, kijing syak sempat, kijing set bendi, kijing kiwin. Kijing tray shitom, kijing pedmet, kajing tangan, da kajing loy, kajing tip, kajing yaisha slam, da umensim bakut, kajing eat bapalay, kajing keren hok bat kabor jong ublay. Lambat ki atiar jong ka hok, hakti kamon bat hakti katiang. Hakayok burom bat ka jak burom, but nam bat kayok nam. Lanyau yangi kum ki riu syukor, penban ngilong ki basisha. Kum ki bomdon bay ito, penban ki la ito da baro. Kum ki ban yapno, penban hakmi ngidang im. Kum ki balasya penshitom, henry ki bompat syak penyap. Kum ki ba kuslai, penban ki ba kemen barabor. Kum ki ba kordo, penban ki ba riuspa yabun ba. Kum ki bom don pause ki ba don lot ya ki e baro. Kaktin jong utrai. San kindai kupra, nambal nyau spa prapunyo.
tungau ni jauh bangin yang war shauta bangin shong ne wadu. Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kum Matthews. Ujesu la ong halaki sinran. Pilayus ngo bala ong kakemat namar kakemat. Kabiniat namar kabiniat. Ngapat nga ong hapi. Wadle persya ya uta u basiniyu. Henry lada uno utap iapi na kangap kamon. To pensya hau sa ya kawai pat kangap. Balada uno uparep iapi badu ushim no iya ka sopti jombi I unmat yo ya ka jain kup jompiru. Balada uno upinbor iapi bankit jingkit shimer takit armer. To ai hauta ubapan eye napi. But wat kintait ya uta bapan keliang napi. Ka gospel jong utrai. Kajingyara ya mega Chris. Kohimen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Kaperte menta kaim happadeng ki jingting jong ka tumaba. Kamda me ya ka Middle East. Kabakendup yang ngi baro haka Asia. Ngi baro ngi imenda haka jingting jong ka tema. Jingting jong ka jingjot. Jingting jong ka jing penia brio. Kamda me kadbang yos ngo kuborman gasngi na Iran bad Israel ba ka tema kanang jur kadbanang iaid. Wadlada ka ri ki ba kam he ki kindu ye ki ban sange ya ka ne ka tuma kim kongu don giri ki ba shim ti ya ka kam ban pinyasuk ba ki kloi ban ya map ba ki ya kren suk kanam ba kam don tuma henre om don baro arliang ki ba kloi ban sngap yano ka gospel bat ga jimpule minda kasngi ka kendu iyangi halor kane ka jinglong jonge beriu. U Paulus bakudo ang watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play. Watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play. Baro mangi ngilong ki kristan kila pediang kerpang yaga jinga e jongo play hapo jogi. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban id. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban yaisha slem. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban yamap. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban snaulam yakiwe, ban isine yakiwe, ban sautu yakiwe, ban ngi iait haka jing tip jongo bele, kabor jongo bele, bangin keren ya ka ketin jongo bele hapo jongi ngin keren ya ka ketin isne ketin hok tin jonga jing shisha but kan perlong yangi bania sirim bado bele but ban penshai shishu halor kane ka pang ujisu la keren ayu ujisu ulang minchua pelayos ngo biniyat naga benta ka biniyat ke kemat naga benta ke kemat Shisin mano batap yapi kain kasha yakiru ban tap persya yaki ne les new yaki
Lada mano ba klong no shi kemat jompi ka ain kala sya ia piru ben klong ya uwe kemat jongu tau bales new ya pi. Lada uno what ya ka ketik kamon jompi kade ka hok jompiru ben ot ya ka ketik kamon jongu tau nongshun. Kata kalong ka ain hindai. Mintang yos ngoru yakini kita mabaro kibud ya kum kata ka ain bammen shua ka jingwan jisu. Kibriu kimdon ka jinga jongu kris hapo jongki ne ka ri kabam pintre kam ya ka jinga jongu kris ha ka jingim jongki ne ki nong senshar kibam tre ban pediang ya ka jinga jongu kris ha ka jingim jongki kin im ha ka jinglong kendai kin im kum ki riu barim kin im kum ka perte barim. Henry lemba uji supat uji ngilayo ya ka jinglong ka batimai ka jinglong u kris ka jinglong kristan kalong baki kloy ban yasuk uji su haba mano batap yapi pensha ya kawai pat ke liang ruhaki kaya kata ka bor ka ba pelong yapi lada mano batap yapi ban pinsya ya dakawai pat ke kematru ke siliang ru hakiwai kata kamde ka ain barim ka ain temai lese pi bas ngap iya ngap pidon ki kelung kinna haying jampi haba kidon ki kelung kinna kiwan yela kai batpi tentang ki kelung kimtip dese kitab yapi namar ban pin kamen yapi pin pai biang haki leze haba ki wan ban nyat ya pi pinsha ya kitabaro bale pile kumne namar ba pi id ya ita kelung namar pi tip ya kata ka jingkwa jong kelung kalong ban yala kai namar ka id ya pi badi tai kelum in sautu haba ile eye pis ngopang haka mejombi warlada pis ngopang ro pinsha ya ke kelung ban lekat ba ki kwa namar pi kwa ban pin kemen ya ki namar pe don jingi ya ki Jisu ong ya kane kaju. Habadon ka jingid ha ka donut, habadon ka jinga jongu kris ha ka jingem jongi, ngin stang ban pin kalain ka ta ka jinga jongu kris, te ngin stang ban im ha ka jingkuid. Ngin stang ban pet ki brio da ka jingisine. Henry haba kane ka jingidu kris ne ka boru bale ka jinga jongu bale klam trekam hapo jongi ngin peit ya ki we kum gi nongshun bar lada ki le yanga kumne ngan pin baino shispa sha yaki knamba ngako aban job mahamal ki bru kadon ka jingko aban job lada pide ki shikurim haying gasem lada kalau ka kranchi kendin pin bai ar kendin shaka ban job lada pelong ki himmen ki para lada pi krane ye ngidon hapo jongi ka jinglong ban pen bai arsin laisin ha ka ketin kramba nginsa snow hun hapo jongi ngala job halor kata ka jingya kren lada don kano ka jingya ka jia ngim don kata ka mensiam ban yasha slam henry ngi koloi ban pen bai ketin yaki hadu ban da job ngikren da ke nia kaba kam start hadu bai tai ve is ngaurem hadu bandas pensngap jar yaki lese ngikren kane kade ke jinglong jongi ive pa ive henry jisu andra hangi da kawai pat ke jinglong kabatimai omde naga benta ka biniat ne ki yaki kino ki kam basiniu ha ka jingim omde ke kemat na kabinta ke kemat henry ke kemat ke badap da ke jingid ke biniat badap da ke jingid ya ke keti badap da ke jingid lada ke keti kade ben yop pedang ke jingid kade bandon jingai hapo ke mensiam jongi kade bandon ke boru bele ke trekang ha ke perkat ke perdain bad ke jinglong ubriu jongi lada ngimdon kane ke jinglong ngin le dusman ya kiwei but nakata kadau jisuang haba ki brio ki penbor ya pi banai sopti lau lut na dong shadong
lada we uburi wan ban pinbor ye pi ban lau ye ka sopti daga jubor kaya ka reaction kaya ka jinglong jonga ngan sa stang ban yada yalade ngan stang ban le dusman yaw ta uburiu henre ban lau ya ka sopti lor hangda katrekam ayu ka jingidu bale ka jinga e jongo bale ha ka bastang katre ayu ngakwa ban yale dusman ngakwa ban yada yalade henre haba ka bor jisu hapo jongi katrekam ngin stang ban penrit yalade nagata kadaw haba uno penbor yepi ban yai shimer talong bakloy ban yai armer kalong ka jingtre jongu men siem bakuin haba pistang ban yai shimer lese upenbor yepi ban yai lese ula tanjubor yepi henre ha kaba piyai shimer daka jingdom jaka jimbetar suki pasuki halindi kastang ban trekam ya ka jinga e jongo ble jingir jongo Jesu but pi ong mintangan yai dia pi lada pi don kam arne laine saune sanmer namar omdeshu manga ba em ukris u im hanga kane kalong ka jinglong kabangi de bandon haba kane ka jinglong kambat trekam hangi ngin ya letema hayinga sem jongi ngin ya kajia Henry Shisin ka bor Jesu kastang ban trekam ngin long ngi kelalong ki kun ki ba tre na ka benda ka jingsup wat habadon bon ka lat ka lindi ban ya kajia ban ya dom ya bitar ngin stang ban shim da kawe pat ka lindi jongu Jesu ban map ban ya suk ban pinjam ya ka jinge jongi baro ka jinglong jongi baro nagata ka daw ko himmen ko para ngidon kamben tuwai naga benda ka parte namar ka parte kabamdon ukris ne ka ri bamdon ukris ne ki nongsen shar bambadon ka ne ka jinga e jong ukris kiniait barabor naga benda ka kemat naga benda ka kemat ki kti naga benda ka kti kaburom naga benda ka burom kaba kilaja bat kilastang ban ya kajia kin penyap ki beriu kin penjon ya kari ban ngidon kam banduai bakindap daka jinga e jongu kris krampa kin sautu kumba snautu jisu kin pet kumba pet u jisu kin snow kumba snow u jisu bat kin stang ban yoi ke jingid u ble ka batre kam hamal ke benda jonga jingim ngiduai na ka benda ka ne ke jingai ha ka ne ke yu kris bakuit habangi don ga jinga le hapo jongi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangin dup la ban penroy ga jinga e jome hapo jongi bangin im ha ga jingkui ngin im ha ga jinga sha slam ngin im ha ka jing kren hawk jongi ngin im ha ga bor jome man ga kalepmat banwanra jingsuk banwanra jingyatli haki ingasem haki imlang salang hakari haka parte barokawe enyaro ya utrai Jesus Christ apply ke jingait ke jongi ngangait au ble pa badan bor baro unang tau ke pening bat ke kendau bat hau Jesus Christ kun marwe jongi utrai jongi yau bala puna men sim bakuin yau bala kana ka Maria te soti yau bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu la hiasha ki bayap hagasni ka palai la mi pat ne ki bayap ulakisha bening usyang syakamon ublay pa badan bor baro nang daun wan pat ni bishari ki bayim ba ki bayap langit hau men siem bakuit haga balang kya talik bakuit haga jingya sila ki rikuit haga jimma iki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen Lai spa prapuka.
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallang ka ba priang phun hau blai upa ba don bor ba ro to try pedeng jing kenya ni ji jompi ka mata ka jing ya ro ko puram ka jing jumu ka jing to ngi ba ka ba ko jumu ba ko wei to priang phun ko trai ya ke jing tarwa jangi ba da ka ba me pen kuit pen gantang ya ki to ai ngi karpad bakin long ke ba penim yangi dau kris utrai jangim amen utrai undon dreng ka bat pi ringkat bat pi to kentiu yala ki donut interior ki sau to ngi nai ngu ya utrai u blai jangim ya somehow bat ka day da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba day ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kindran ko pa ba kuin ko blai badon bor bat bam jikut nemar ha ka jingit melatau yau bentriu But habala pindram yewu katkum ka hok melasis pa yewu daga jingisne lemba utrai jang yu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aroya ka buram jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu ha kama jame ka beneng but ki bor ka beneng but ki sarapyam bala karku ki mane rengkat daga jingkomen ngi karpadi me to ai bagi sur jangi kinya so but ka jangki khadba ngi penpana daga jingya ro bas nge wre nginang duai bangin nom pediang leno ya ka jinga jangu kris ka po jangi bangin pen roi ya ka jinga janga jingkuin ka jingit ka jingisne ka jingmap pat men siem baniatali men siem baniarap ai ba jisu unam pen roi ha po jangi ya ka jinglong jangu play ha po jangi ha ka jingim jangi ha ka inga sem jangi ya itia ka jinga jangi baro pat ngi duai ya du ka tonu komen siem bakui wan kiar halo jongiro dashisha melongo bakui kotrai katemei jang ka jingkoi barom nemar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi u Jesus Christ. Haga por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong. Tu shim batobam nakane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naka benda jumpi. Hagaju kedu kamendala le bam ula shimya ka kuri pada ka baingo biang yame ulaya ka halage senran u ong to shimbat di na kane pi baro ne mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutambate mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris ta pen kuid yangi pen kuid ya men siam hadim pen kuid pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam
Kajimaya Jonka Jinget. Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ke jingia, bad ke jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguai dem namar mela new yangi, ki ba bit, baniang hakama jamme, bad ban shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame, bangi ke bayo binda haka met bad ka snam ukris, ngin long ke bala penyat le kawai, da umen siyam bakoi. Token mau ko tra ya ka balang jamme, kabala priyang hasatala kaparte pato penjana yaka haka jingi renkat badu leo upabakoi jangi wilbert bishop jangi but bar kilingdo but kirinium taken mau lemro yaki himmen kipara shinrang bat kinde kibala yotiya daka bakurun men yaka jimmi pat badia baro kibala kalat no haka jingi sune jamme top diang yaki shaga jingshai ka kamat jamme to isne yangi baro ngi karpadiame Barengkat bat kamaria te soti bakui ka kami jongo bale. Ujasa bakui do kurim janga ki apostol bakui. Go Francis de Sales bakui bat baru ki rikui ki bala pens ngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit banyo bin dalem hage jingim bam jikut. Bat bangini ro bat pendon buram yame da ukun jame u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallong hameyo blayu pabadon bor haga jingelong kaway jungumen siyem bakui barro ko buram bat ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko paratong intuvay nagabinda ka jinga e jungu Chris banroy hapo jungi kanamba ngindup la balong kikun ki batimay ki balong ka dakka shinjang ka jingsuk ka jingit iwe pat ngiduway nagabinda ka parte bakandon ka jingsuk ngiduway nagabinda ka inner healing retreat but baro ki bawan shimbenda kinyamad iga jinga e ka jungu Chris aka met patas kamen siyam jungi kopa jungim ba habening kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakindaw kumba habening toay yang imin daga jimbam jungi kabahala kasngi But map yangi kerengkang jangi, kumbangi rungi map igabeles niu yangi. But wadilam yangi shaga jimpen shai, henrai te pelait yangi naga basiniu. To pelait yangi ngi karpad kotrai, naga jing siniu baro. Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Knamba daga jing yarap ka jingis ne jamme, ngi light baro bo naga pop, but ngi nio jingeda naga jing jinjar baro. Kadbang idang up kemelindi aga jing karmen bakuit, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kaima, ka jume ka por ka buram, junam la junam. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jume, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk junga ngai happy. What pay digi pop jungi, Henry ka jingay junga balang jume, but haka jings born jume, toy hakai ka jingsuk, but ka jingyatale kaway kat kum ka mon jume, mame uba im, but ubasensha, junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengka bat pim Rengka bat dap daga jing itu Kristo ngin dia ingu market dia.
hakami ukun lambro jungu bale hakami bucket naga pop janga parthe sukita ke bala kor shaga jingkawai jungu kun lambrot Bukan rak kebong besong hak pemendrung pori yang tengah dari sokan kaki ke muslim dengan setiai. Kami berkesenam jungu Kris kemudian shaga jingi kam jungu. Lemba kanega communion bakoy lemba kanega communion men siap Yesu ben gantang shushu yangi ben roy yaga jinga e jame hapo jangi bangin nam peleno e yaga jinga e kapangila yopedia ai ba kanega jinga e janga jingi jingisne kajimma kajingkoin jingya shas lembara kanya rap yangi Bante yaga jingim jokiwe barka balang barokowe Jisu ngi duwai naga binda ki bapangi bashitam Ai baga jinga e jame kanang roy hapo janki Ben pindo no yaga kinyang jaga jimpang hakamet ka bar janki Namar medon hapo jangi ka Jisu Ben hukum halur ka jimpang hukum halur utsu edukrai Jisu be kran naga jing suni baro naga jingim jangi Naki inga sem jangi Shimdi pura yangi vay pay vay Bin roy yaga jinga e hapo jangi Pangindup laban im haga jingkoin barabor haga bor jame Jesu ben gandang yangi ben slay yangi ben koi ben kia yangi Jesu ai bor yangi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 ta yaki bapang ki bashetam baro ta yaki riba per ta bakanton ka jingsu ai ka jinga e jame kanang roy hamallak inga sem hamalla uppa mallak kame mallak ikon bakanton ka jingsu ka jingyatali bagindop laban pendo ya ka jingsu jingsni baro na po jangi hallelujah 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 la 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Hallelujah
ha ke jing ri ble tongin duwai ke jing duwai jubilee banginang trang naga binda ke jimpen jampura kat bang yeshi menda ke kam isune ha ke negasngi ai ba kallang ka bate ya ka men siam jangi kopa ubaha bening to ai ba ka jing he bang mana ai hangi hau kun jameu Jesus Christ o himmen jangi bat ba ka telij ding janga jinge spoon kan kalang ha ke donu jangi dau men siam bakoi kan karsio biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen la dur yangi shagi nong lur lingka bam ju shang tai nan bet ye simbai janga gospel to ai ba ki do ki simbai kan pen la dur na chapo ya ga jait pen riu ba ya ka parthe mariang barok hawe ha ga jing kame lindi batikana ya ka bening batimai bat ka parthe batimai haba enda ye ki bo jungo bammen la wengno kaburom jame kan ting shine judam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkermen ya ga jingang nud ya ke tia jingkan show happening ai baga ta ga ju ke jinga e kan pensa priang ya ga jingkemen ba jingsuk janga nong sius pa jongi satala ka perte shame ko ble jongi bala kerku junam kalong kaburom ba ga jinga ro junam amen koppa jongim ubaha bening kalong ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumbaha bening to ay yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasngi batamap ingi kerengkang jangi kumbangi rungi map ika beles niyo yangi padua tialam yangi sya ka jimpan shay Bray tablait ingi na ka basniyo amen kublay ko Maria daga chingaye utray dun bat pala karkuya panapte kinde balakar kuya usop ho jong kau Jesus ko Maria bakui ko mi jong play tuai na kabinda jong iginom pop minda ba ka por ka jingiam jongi amen ka buram hau pab hau kun bar men siam bakui kumba ka lang ka ni ko kum ju minda para bor jinom la jinom amen to nginia duwai to ai ngi karpat ko blay badan bor baro ba katba ngi pidiang yaga jinga e da kaba me ai hangi yaga jingim bam jikut batimai ngin snow kraw barabor haga jinga isbun jame daw Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim blay badan bor baran karkuya pi upa baru kun baru men sim bakuit amen ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi yisamu yau Barsispa sapunya. Junam la junam amen. Inyo roy utrai Jesus Christ junam la junam amen.